Ki bor pahra jong ki kan hun baper kila yo ban Kurup Biang ya hanyau Tylli ki Suloi bat prap hawai Tylli ki Kuli na Imphal East kang pokpi bat teng naupal district ke jala Manipur hakas ngining kong ong ki Pulit. Kini kitiar siat bat ki Kuli kidei kitiar ki ba syatu na police station baper da ki Paidbhur haka jingki katma ya per judgment riu kabala sedang na duk kalai tarik jamang hapadeng ki meitei bat ki kuki. Haka mit ngining kong ki he Pulit ki pentip bah haka mit sngi ublei bat ka step ngining kong. Kakan hun ki brio bamla ban ithu ki lalet ban wiang ding ya South Tylli ki ying. Kawai ka sam school bat kawai ka community hall. Kabadan hakasnong Langgol, Imphal West District. Hadin kani ki Pulit ka district bat ki Pulit penip ding kila her wood syakate ka jaka, bantem ya ka ding. Haduk menta ki Pulit kila kem ya hendrungut ki brio ki badan keti bat kani ka kam wiang ding.